Tang penbiet ke sarkar kisang bahalang ne kinu ki kenhun ki keloi ba ken biet ba ken ngop te kadai kata ka ba ilaong imadu prestun ba ki penbiet man lakasan senam ki ngop ru man lakasan senam tenga ru ngalalaj ban ai mensiem ban ai jing kersan ya ki taki driver tourist namar ba ngalayo i bakal kata jur ya kata ka kamai kaji jongki haki bun bun senam ki bala jandap haus nem nela palat ru kabangala yo i kita kijing ki jongki ba kilawan kani jakpo daki barjela tehnrei ha kabaya dei bat kata ka jing lek ajing kersan yang kim dan kam yang kim dan kam ya kita kilong kemi kim wat hiru kim ong piwan tang ma phi long kemi she ai ki long kemi balai kita ki long kemi ru kim wan lem kimuat ke jing kersian kita ki ab ya karai ke sarkar di katang suan ke sarkar pat kilaya kemen to ho bat ni kita ki long kemi balik kersian ru ni shulet tang ban pendap laka kamram kaba ni dan kamen sim ni dan ke jing kit kli nak bentak lawai joki ka shong sa hakipat namar ha ka baya dei bat kata ka jing lek ajing kersian jonga ngalek nak benta bangan ai ya kata ka mon ke bajuat ke jonga kaba ngandalaj hang no ru ngara ya kaburum jong ka sarkar namar baka sarkar kadi kabadan ya kabor bat kaba mapi ki pat baru pilaj ya ut ya nam ha ka sarkar ti ladang ni lej ban penrem ni lej ban keren tomat ni lej da kaba khalam burum ya ka sarkar bi kata kaban sya askor ya kita ki beriu ki bakaran ben ti ngapat kami syakmat da kaba burum ya ka sarkar mangatip baka sarkar kajusya askor ya baro akimat ki mangalaju keren bat kadai kata kaba ngami hang no ru nga ai burum shua ya ka sarkar mat nga sa ai karai ru ba nga keren shua da ka sur jonga ha shua bakan keren ka sarkar bakani ka jing rai jong kata ka jing pensange kita kinong asam ya ki kali meghalaya kala dei hi karai ka ba ngin shim khia ba ngin num pat pediang ya kane ka jing penbiet ka sarkar bandang ab biang sakata ka shipau tarik namar ba kita kide ki kam ki ba ompoi shei bat nang tapat kadehi ka kamram jongi ki pat ba mangin keren nak benta jong upat ba namar ka sarkar hi ka ab ya karai jong ka sarkar asam namar ba ni ki pat ba ngim pat long kita ki ba ai pura ka jing kersian ya ka sarkar ar ka sarkar ru ka shim sting kitang katahi kadai ka banga kwa bangan ai ya karai ka mon ka bajuat ka jonga bangan lej mene ban ai jing kersian badai ban beteng ya kata ka jing pensange ya ki jing wan jong ki kali asam hadu tat on da ka sarkar kala juba ban ai kata ka terminal hang taha hana parah kadai tang kata kat juba na ka sarkar mat kata ngin sapan kut no pat ya kata ka jing pensange jong ya kita ki kali ki ban jela